Ngiem hagne ke jok menta kebaka jing start kalanang kiu rasong ha hadu kata-kata habayan ujor na kaway kapor siya kaway pat kapor kababon nangi ngimla syuban paypang lane ban siyam panglut ya ka jing start kat kum kane ke jok kabangi em menta ka jing kiu jong ka teknologi lane jong kata ka jok jing start computer kabala penlengok nganye ki babon balang kam tam iki long shwa man shwa jongi haba kimla shu ban shempang hagan ga juk menta bad haba paru shapang ga jinglang jing start leng baga pule puti ka khira song pha gi ne gi kindat snam bala lek no u albin tafla u wei ni kinong tho kwat ba pau nam haga kwat future shock ka jong u ang baga jing start a ki por man shwa ka suki bha han rei ka don ga jing khira song hagan ga juk menta kumba khandai po person AA bat ya kane ka jing tip jing start ka bangi yo menta haki por men shwa kam dan satya ban ngimla ban yo ban jer lot ya ka jing khi ra song pha ka jat jing nang jing start haki lan bo pher bat da kane la kan tiu yo briyo ka kerdan ba kan jang e na ki para jing thau jong belai baro henry wala kat ne ka jing start kala kiu ra song kumba khandai po person kala kiu ha ka perthai baro ka wei lane wat hari kasi jong iru kala kiu state pha henry ka bas ngosi pat kalong bon ba ki balanang la start kimpat tip satya ya ka nongrem ba shisha jong ka jing start wala ki la penlut por bha ha ka bawat ya ka jing start kumta tungin shia phai kindia halor ka nongrem ba shisha jong ne ka jing start hangni ngila ban kli nangno kawan kene ka jing start kanong rem basisha jong ka jing start hi kawan hashwa na ka jing hikai ane kata ka education kani ka education kawan na ka kentin nong wei ka bangi khat ka kitin latin educare ka bumut ka jing sai ya ubriu na kata ka bashapo jong u lane ngi khat ak tin nong wei potential bat ban sandur ru sha ka jing san bapura lane kata ka holistic development jong ka met jong briu lane physical haga jingmut bat ka mensim lane kata ka spiritual and moral lamda ka jing hikai kam shuwa ya ubriu da lele ubriu un omlong setia ubasta bat habangi phai shapang ka nongrim basisha jong ka jing start ka jing ai ne ka jing yo ya ka bor jing nang jing start jabeng lane kata ka intellectual kam long setia ka badap renjeng pura ya ubriu ne ka briu lamda ka longru ka bor ban sandur ya ka jinglong jing emba pha man la ka sni Mahatma Gandhi kum uwei ni kiriu kraw hagasan perkhat uong baka thong jong ka education ka dei ban sandur ya ka jinglong jing emba pha kata ka bangi khat character building lamda ka la ban sandur ya ubreu ni ka breu ha ka akor ba ka buram ba pha jong ka jinglong breu man breu leng ba ki jing hikai hangno ka ngin sham ya kata ka dor ba ka nongrem ba shisha jong ka jingnang jing start bat ban shuju ba pen shai bet hangne ka long ba ka dor ba ka nongrem ba shisha jong ka jing start hi ka dei ka jingla ban sandur shwa ya ki ki jinglong jing em ha ka long breu man breu ha ka akor buram tip breu tip lai kiriu temen ki ong leno kuan ka jing start jong pi lada pimlong shwa ki badan buram dan akor ba tip breu tip lai ka perthai kan ban kan kho ko kuan ya pi nang ta ki ong chu ngam jutap bat ngam junya ban pet yau brio basta ubayat rengkat ke buram bat akor kini ki kintin ki yaisa hadu menta menne kumta haba pai shapanga jinghiar ka long brio man brio ha ka akor buram tip brio tip lai ha ka liang baro walangi la kiul rasong pha ha ka liang ka jing start hause ka akor ba ka buram pat kalanang yahiar alsut kat nang mi kisni bat mentang ngila ban keli balai kalong kumnia ba ka jing start kanang roi ban ka akor kanang ja arsut kadau baro ka ba penlong yangi kumne wala ka jing start kanang kiu arsha ban ka akor buram kanang hiar arsut kadai namar ban ngim shamdan shu yo belai ngim kan mau shu yo belai ubalong un tundra jong ka jing start habang ila kiu ka jing start ladangi don yo belai ka jing em ni tep ti kana ba ka jing start kana ma ban sandur bakla ya ka akor ka long brio man brio ha ka jing em jong a jong pi kumta ka don kam kerki yangi namar kata ban penthmai sa shisin pan sya kene ka tenrai banela jong ka jing long brio man brio
Da kabangin bat sandur ya kalong renyang da kajing start ka basisha kumbala hikai na duk dangren. Namarken mau batang kawai kanu kajing start ka bamdan ya ublai kum kata ka jing start ka penmi shibon ya ki ksuat basyanti.